Rangapet siya imat ka protekan sa stang kumbalay snam kata ka di ka jingkan ka jonga kadai ka banga nga snow hapo ka dodot jonga abang ililay yang ni ka tama baka Israel ka ile ba Iran menta ngai yang ni ba ka Amerika ro kalai don mentalang menta balada ka Amerika ka don mentalang bitarai ka ni ka tama kan pitno baru presiden juga Israel ong strength lengba ka bor ninyo ay ka jingsuk kabakla plat ka jingkren kamday lengba ka bor banyo ay ka jingsuk ngai kublay step ye pi baro agani ka por haga kerteng ka jong try unong pen im jing yu Jesus Christ ye pi ki bapet men sngi bapet men miet ya baro ngai kublay ye pi haga kerteng ka bathiang tam ka bodon bor tam ka jong Jesus Christ baragani ka por me kwa ban kren ia kena ke subject ia ka bangalabu bakata kalong kala nang poi sya ka bae imat kala nang poi sya ka bae imat bang kwa ban kren syapang katma ka bajam anta ke Israel bat ka Iran tisyo bangan poi syatang kwa ban wanra na kaktin ka jong blay bakata kalong na ka gospel kat kum u Matius kan nong ba arbusau kini kita kot ke belai fuar ngala juk keren teng kini mensua dengan keren biang menta kaong ni tunang ti ya ka parsi na uding dember haba katnat ju kala khilong bakal saisla pitip bakal yor kala jan kumta mapiru aba piu i kini ki ai baro to tip bakal long hajan haga jingkang si shang ong api kini ka pating ben riu kanom lek no tat onda la pendep no ya kini ki ai baro kini kalong ka jingethu ka jongu jisu ya ki senran ki jongu kini kalong nong abusaw na dukhat man ngong ong tiu jisu lami no bula lek no na ka temple ti ki senran jo ki lawan ya ka ban pen i hau ya ki jingtei jong ka temple u jisu tiu la ong pi i kini ki baro si shang ong pi onom e no hang ni umau halor umau ya ka ba onom pen hap no tia baula nang syong ololom ki olip ki sran ki lawan jar ki ong tia thu angi lanu kini ki baro kin long patu Jesus dang man yathu ke ban ja hag ki por ki ba khat do shwa ke jingwan ke jong u but u yathu shapang ke ban jaru ya ke Israel pabangi puleru ma nadu kan ke lenong ke ba fulai kini ke khat ke ba lai punyo u Jesus ong kum ni Jerusalem pa ka bapenyap no ikinong isu lupa but kabalan tamau ye kita ki bala pa apa kano sin mga kwa ban kedup iki kon jong pa kung kisiar ki kedup iki kon jong ka hapo ki thap niang jong ka pite pimman hakmi ya ka ying jong pi la ino ha pi ka ying ja na banga ong api pinom yu isu yang ana du mentatat na pin ong long balak kerku yau ta bawan ha ka kerteng utrai Jisu udah susi ke Jerusalem namar ka kentat yu Jisu ka kentat wat kita kinong itu lupa ki bia thu lupa ru ya ka jingsi sha pang u Jisu kim pediang ukwa u Jisu ukwa ban ya dai ke Jerusalem ukwa ban kedup ya ka kumba ka siar ka kedup lagi jong ki kun u Jisu kwa ban kedup ya ke Israel ukwa sisha ban ya da ya ka andre maka kamtre ba uun kedup ba uun da ya ka badeng tahadu mentang yi ke Israel naka snam jaka snam naka por jaka por kadan bitang ha jing bom shangsuk ni yang ni ba Jisu ya thu lupa kan long apsaw kumno ya thu lupa bu ong ketika temple ka ba ppi u shang na lum olip ong ketika temple ka ppi katai kanam sa umau holor umau ya ka ba on sa penjak no ya ka hakata ka por ka ba Jisu kren le se ka de isnam laipo AD bara usnam nyopo AD ka mutang kumba sa po usnam adin la penjak si saya ka temple daw pat sya Titus jong ka himarom bat ka Jerusalem kala kalalong kamadan thama ka jakay le thama hakabala penjak no sunan ya ka bat kumta ke Israel ke sakma bat kumta kam dan syu ke Jerusalem nani kata ke Israel nado kata ke por lapen sakma ki Jew leng sela ke perthai bat ke Israel bat ke Jerusalem ke kalalong tang kam madan thama ya ka balaya le na ka por
kakalalong kamanan thama ka jaka jong ka jing yakni bat ngai lada ke Jerusalem kan jendela pediang yu Messiah kan jendelong kum siang tigi kon siar ki ban ha ka jing kedup jong ka ka kini ringi i bahadian nang tale khin joblai ki thu bu jisu ya thu lagi puli kini long mar sao kini ke dekat ke bakhat riu ko ong anda kumta kita ki bah judia kini phet yap no shikilum jar ubahalor ke ying wat ai uban shimai ai na ke ying ju jar ubah ka leng kharu wat ai on kaladien pat ban shim ke jankop jamu recorded ye kita ki pun khon bagi ba ai boin ya kita ki sni henry pinduai gijing phet yap jong phi kanom long men telang lemni ke sisa batan nabak hangta ka kordet ba kan long kat bampat jo long duduk menang long ke pertai haduk menta em lemni kanom long syuru ti lemda pendekut no ia kita gisngi kanom lat kawai kado ane nak benta ki bela jiet on pendekut no ia gisngi anda kumta lada u ai ru un ong api hakmi hangni about Chris ni hang tai pi wat ngai bagi Chris lam ler kinung su lam ler kin mi bakin peni ki dak ki ba kraw ki jing phala kat ban syukur la wat ki bela ji ni hang ni bagan sa penjat biang ye ke Jerusalem on penjat ki Israel ki bah Judea ke Bible ki thu hang ni ong kita ki bah Judea ke mon hap Israel ki ke banja kan wan kata ke jing jam ke bam pat ju ja kata ke jisir kai ke bam pat ju jam meno kumbakan saja badeng taan pensitam mi Jew sa sin kumbang ketin ke jong blayang ni kalau kordet ya kita kiba ai pun bagi kita pun kon kata ke sing but kita kiba na Judea ke Bible ki thu ni kita ban pet baran na kata ke jaka ban pet ri mlong wali sim tangi ke jan ni balik pai sa ke ying baru Jisu ong ni duai bagan mlong pormen telang ne ka por sabatan ne ka singi sabatan mara kalong kum dagi Jew kim la ban le kalong ka si sabatan kam tam kin sayap no baro hiru mar kim la ban le thma kim la ban phet kin la ban le kin la ban trei mar bakalong ka sabatan yaki ni yang ne na ka por sa ka por na do snam nyau pho edi ter kawan Sisa kata ke jing isi Jew ni kata ke anti-Semitism. Pada ke por jung Hitler ngi kumban rip holak. Kita ki Jew la susah penyap bet kum tu. Balai namar kamtre ben pediang yu Messiah. Kamtre ben pediang indus im ke jing suk. Tadei tahaduk menta ke jing suk kanom dan ke Israel. Takada ke tin jublai kong duai ke jing suk ke Jerusalem. Kedai ngi ban duai na ke menta jongki. Kedai yang ban duai ba ke jing suk kanwan ba kham ta me bikin pediang yus im jo ke jing suk lemda kumta kanang he bara bangi puli ke tin juk leng ni kuma puli ning kong mene tunang ini ke parsino ding dembur habong ding dembur ka kran be ya ke Israel pina puli no Hosea khnai shpo ka kran shpang ke Israel pina puli ru no Jeremia ka tukul nongga rusa ka kran be yau Israel kumuding dumbur badeng ta ko abang ifi kani ngi on nang pi ni ka parsi Jisu Ukraine ni ka parsi Ukraine peninuksa ya ka uding dumbur on nang ni ka parsi no ding dumbur bara Ukraine ni ka ding dumbur kabon ngi haban pech Israel e ka bacha haba katnat jongka kala khilong bu ka sa isla to tip ka lior kala jan kabamut anda ba ka Israel ka sedang ban khilong ban sa isla tutip bekaliur kala jan kabamut i nadu bala penlong thamai yang ke Israel ko abadong ifi kelas dang biang nadu senam ka kendai spa asal pra ka kendai spa asal pra ka yo biang ia kan ya ka ri ke jongka la chu ai la ka ai ka da ka UNO hak po ke shisni bagadi ka kamba kumno baka yo ia kata ka ri la jong pom ta ki Jew na keleng pertai ki wan lot keleng ki wan ban shong biang hakri Israel bakalong kumta ken hadu menta bat ka babal ka ong ni bat anda bakalas dang man khilong sa isla kalas dang shawan kharoi kamman bha ki technology ki eki baro khoi mentang i baki mi ni Israel ki baka pertai kam patip ki Israel kala nang ki Israel kala tip ki Israel kala pen mi ki bakum kita
Lada day ka bayaday bat kita karep karyang, ka bayaday bat ka modern science lani, ka bayaday ka medicine, kita ka koi ka kia, ka bayaday bat ka warfare and technology, ka bayaday bat kini ki AI, na dong siya dong kimi bet na Israel. Kala sa isla, kala kilom ka sa isla. Bat kangi ujisu ang tatip bakalalong hajan. Kung jo mapiru abi igini ki ibaro tatip bakalong hajan ha ka jingkang. Sisang ong api bakani ka patang benriu kanam lait no tat ndala pendap no igini ki ibaro. Kani ka patang benriu ujisu ong kata ka patang benriu kanam lait no tat ndala pendap no igini ki ibaro. Kay kata ka patang benriu. Ka patang benriu ka balakana do snam kat kendai spa sa vufra. Kabamot bandap kapateng menriu kabapura kadai prapau. Ublayu ai nyau pau kat kum kasam kabakandai pau. Labu ibriu ban im nyau pau kalanya la extend odu prapau snem. Badeng ta kababel ke to ingihang ni. Bo anda la dap kata ka prapau snem pin so i ya kajing pendap iki baro. Ban i menta ke Israel kala dap nyau pau nyau snem. Bat sa salai senam. Sa salai senam. Mendak prapau senam. Deyang ta bangi im makini kipor ke bamenta. Ngidei banang ban ken jing ken. Ujisu uong iki Parisi Sadusi uong kumni. Kini kelonong ke bakat riu no Matios. Kini ke dekat ke baar ke ong. Tiulai tu bul ong haki. Habala janmit pi ong kanrang. Naba kasau ke beneng. Men step ru kan ki kal air menta. Haba ka beneng ka saw jumut. Pi ki arsap. Pi tip man bishar sisha. Ya ka khamat ka beneng. Hendai pimla ban bishar ya ki dak. Ki ayom. Ka penting beriu beman berbaklim ka wat ya ka dak. Tia nom ai ka dak. Haka hendai tang ya ka dak ujona. Unong itu lepa. Haba ula no. Te ya ki ula let no. Ujisu wang. Pinang ban bishar men janmit piong lasai kan salong kumta ban menta mestep piong kan skri kan salong kumta kinang ban bishar ba kipet ya kata kesun meneng henrai ujisu ong pimnang pat ban ito ya kata ka por jo ke jingwan jingo ka jonga pi ki ba arsap ong ujisu ba kalong kumju uru agini ki por ki ba menta larang ile i gini ki jingja baro bala nangim nang ban sutu kalong leno yangi balarangim nang ban sutu kemut kanan ke donut bang man nangi ya ka bangim shempang ya ka baga ktien ke jomblay kala ya tu lupa o yu jisu klem ya tu ya ka sngi yu bena ini ka snem ndai ula de ya tu lupa lengba kita ki ayom ya ka ban saja ni ki por ke jingman ke ju ni ka ta jingkut ula de ya tu lupa baga de yangi ban yo yu mensim ke jing start bat ya ka jing shempang ban nang ban ken jing ken barang apa cisha imat ka pertaikan sa stang kumbalai snam kata kadi ke jingkan ke jonga kadai ka banga nga snow hapo ka dodot jonga habang ili le yang ni ka thma baga ke Israel ke ile ba ke Iran menta ngai i yang ni ba ka Amerika ro kala idon mentalang menta balada ka Amerika ke idon mentalang pi tarai ke ni ka thma kan kutno baru presiden joka Israel ong strength leng ba ka bor nginyo ke jingsuk ka bakla plat ta ke jingkren kamdai lang baka bor ban yo ya ka jingsuk drummer Ukraine ka jo ang lang baka bor yo ya ka jingsuk anum yo lang baka bor ka jingsuk an yo lang ba u Jesus Christ badai tang ni ka thama imat kanang he bat kala nang poi siya ka ba bagala nang poi sun siya ka bakut tadai tala daw Israel mentawi le thama ba ki Iran bat menta u Amerika lo le bom yigitu ki jakabu iki nuclear vitrai kan kut no ngatip ya ganay ki Iran kila dapan hikai ruat kita ki scientist ki chuki hola dapan peniap kumba khandai ni spomut kita ki scientist ki bakraw jokri Iran da ki Israel lagi ni ki singi ki baladap hendrai kini ki ladap ai kata ki jing start sya kini pat ki bakam kena ni sya kita ki banang kam samla ya kata ki jing start ki jongki barngangai kini kinang shina syu itu ki bom si kini kinang kam start syu ban kini ki ba lalai ban kini ki bom kini ki nuclear ndai balabu tang he jakala pen kan ria ki kelenggi jakaba ke Iran kanong penkut ini ke thma kan yale ba kanang yale ini ke thma balada u Amerika le wan man join ini ke thma kan mawi ini ke waibo Russia ru wilayte kular ba ki Iran baru Russia un yarap ya ke Iran balada u Russia wan man yarap ya ke Iran ke China ke de perlok bat ke Russia bat kumta
ka Russia, ka China, lese. But ka Iran, bagini kiri Muslim, kinwan banile Persia, ya ka Israel, but ya ka US. Sepet kani ka thama, kanang kut menta, kanang beteng, kanang jrong. Baraga longgum tayam, kabagadon ka thama, kanon ka jingyayap, but tangkat taan, rikat sawan ruk, kanem sniu ka bakraw. Kan sa kiudor ka petrol, kan sa kiudor ka gas. Bala la kiudor ka petrol, kiudor ka gas, la kiudor baro. But kan sa poy ka por, ukaw, lani kita ki jingbam jing DM, kin kiudor do ka dagat tao, beruspa lanang ruspa, bobaduk teo lanang yaptan. Tading tang i, ki baro, ki jahang niya kamat jungi. Ngisang tu ya kata. Kababal ki tu ingi lan ngi puli naga kitab ke jong u Ezekiel ngi ni. Kini kan nong balai pupra. Kini rekod ke baar ta ter kong ko no briu na thawi ki kamat shaw gok. Uban naga rima gok usim ka rush. Ka Russia ka kran hang ni. Ka Meshek ba ka tubal ka di ka Turkey. But ti thu lo pa Persia ayu to ong ru kumni ong trayo balai. Hakami ngalong Persia ayu gok usim ka rush ka Meshek ka tubal. Dengan penpai sa nong ime bangan bo ki kwai ki ingap jong me bangan pemi no ime ki sipai ki kulai ki nong syong kulai jong me baro. Nakibala penpong atiar bha. Upat baba kraw ken kati ba kiti rit baro ken kibara wa lam. Ya ka Persia ka Iran. Ya ka Kush kadai ka Sudan. Nang tala dang ipet ya ka put kadai ka Libya. Bakini di Muslim countries. Bat ngipet hangis kaida. Baro bat nakibala kasti kijing da khli ugomar baki kunhun baro ay kayeng utor gama ke bakut shathai bat ki kunhun sa ubaro shibon ki kinjaban riukan rengkat bat me terni pej ang ning yu moy ka tubal ng ong fikri ka Turkey nang ta ka Russia nang ta ka Iran Sudan Libya ni kini menta kin se join lang banyale yaw Israel. Israel ni thamagan kut no kanum kut kanang peteng. Kan poi wish thamaba balai. Badai ing tang ong ifi. Jisu la dep ong lupai kata. Kalunong gaba arpusao. Ula dep kren lupai kata ong. Ni kot ban rio. Pinyo sungo sipangki thama bagi jing banaki thama. Tu sumar piwat sungku selai. Nawaka day kini ki barok kinlong. Henry bakut kampat jia. Naba kenjaban riu kan yang ele kenjaban riu ki hima. Bakan long ki nem sneo, bat ki jing yap temru. Bat ki jing kinyu jumai hai shibon ki jaka. Hendrai ki ki long tang ka jing sedang ka jing jenjar. Da yang tang idang suk palat kini ki sni. Nakin sapoi ki por ki ba Takade gata ngasngo mangim dei shu ban yele kai. Dei shu ban le sting ne ban yele kai ba ka jing im ga jugi. Pai shu trai pediang yu jisu. Marga bakut kalau long hak jingkang, aku abang yang fiam, lalu ngimngat jaga ketin ke jong belayam, kila le benji jai ladi. Sedang tak ni ki, barok kila jia, kasa astang keniat senam, ke jing pun kot, ke bau belayam sepun kot no. Aku abang yang fi pai no, kat bakapor kadang dan, pinsai ke jing pendap kawai din kawai, pangapok ki kini keniat senam. Sedang tak lafi empat pediang syai utrai lafi empat kala ke bumut. Nalfinang im sedai ne perthai kala namar ke jingwan ke jong trai kala hajan kala banja ke no kapor kala banja ke no kapor nila i gini ke jing jia mata ke tengkran ki don ni i lagi jong ki khmat ni puli ki news man lagi sni kan dai ku jarang khat ho ne ke dai ke jing ki dikidak ya ka bau trai ong kala janwan bat kala jan sisa ke jingwan ke jong trai ke jingrong no jo kala jan dai ta kala ke bamut yo pido pinsapoi si kapor kaba polat ke jinjar kaba kraw polat tadi tangi ya duai agni kapor kaba mentah try ni kapor ngi aingu ya me mengidon ni ka ktien ke jome ka ktien ke bi thu lupa ya ka ei ka ban saja jisu malai thu lupa ba ei ka malai thu kan urlong bi thik kan ja bi thik try malai de bi thu lupa khana ba ki brukin pun kre shwa ke jingwan ke jome ba try ba malai thu kat ni haba kini ki ei ki borlai ja kat ni ai ba ni ka bor jingdum ke bate khom ki brukin kan ria Bakin wan jika jing kelag mut bakin pediang yeme ko Jisu. Kumunong penem bat usim ke jing suk. Bakin yo ya ke jing suk ke jing lamda kumta. Ke jing jenjar ke jing kordit ba ka ap ya ki trai.
ngadwai men pen kala ko trai don iba ni kesgi kwa ben kala ikla kan ni kapon na ingo nam ta jong fiba kong bila kala kan ni kesgi fi asno ni khobor na ingo yu blai nam ta kata but wanom phai dien sho shi ka perthai ya nang ni shi khama plut por ka jing dwai plut por ha ka jing mani yu trai plut por ha ba pule ka ktien hallelujah hallelujah ngadwai men sema ko nwan nang ni ki kon jaman ni ka por pendap iki do men sir pendap iki da ka bor pendap iki da ka jing pen slap trai ka ktien ka jom ko trai on pendap lut maka ktien ka jom ka ong ablai ka beneng ka kno ka ben leit no ka ktien jom ka nom leit no setia on pendap no iki ek baro ko maka ktien ka jom ka la kren ai go ime ko trai me ai ngi ka por mengin ka la me ai ngi ka por ko trai mengin pasha me kwa ben kedup yangi komba ka siar ka kedup yalai jong ki kun me kwa ben kedup yangi trai bang ni ki kun jom ki pasha biyo ben kedup ben yadai ki na ka ta ka jinjang jarba ka ban jai ni ki ski ki ban sawan yada ko trai ki kun ki jom hak ting with Jesus ngat wai amen but amen pai kalaba mot aitino banum pai shuish ka perthai pai no sho blai da phim pa julik je seng phim don ni no jeka ban lek wan jini sha potnet ka jin kang joka potnet ka plane man dan jong fi gidon gi shakri blai man la ka ski try hamolai nong kwar kum ju ang ne po nong thamai ba gi ski po yaru la kwa tip sho pila ban wan gidon ru ka jing duai ba ka jing slok na ka ktien ka jong blai ka counseling na ka prayer ka jing duai ka ski ba ar ba si sa jan ngala pula khnang ka por ka jong ha adu khatwe ba ji hadu jan mien riu steng nyu ba ji ka ski ba ar bat kum ju ka ski sa jan pila ban wan ra yiki jing kit ki jong ping ya bret chu trai bengin duai bu ji su le ka kamba ka chi im jong pi trai ka khu yi sai shampak la shai ka ski ka wai pa ka khubor step khublish bon ka jing su jong trai ka lor ka bat fi amen